ki pai ba jong kathan motion road kila lej ban ai khublei khaddu yu ulet ba first lane rasher bolong vice chairman ka Meghalaya Mineral Development Corporation Limited MMDC jong ka sarkar jila uba baru ika kamkum ujenas ketri ke NPP motion road block uba first lane rasher ulakhlat no nakani kasla perthai man ha kamit jong ka khat al trek mentau benai ha karta ka badang sau phuai snam ha critical care hospital Guwahati tang hadit katuk ne por bola kempang daki hajar ngut ki pajba nong sunong nakaleng ka thain motion road kumju ki perlok nakaleng ki jaka kilawan ban sngolam bad ai khublai khaddu yu ba first lane rasher ha ka jingle burom ba khaddu ka balalong menta ka sngi ka khatsan trek ujemang arjar arpoar hapo ke yingsa jong u ha ka snong umdang bad hadin bala pendap ikan niam kerukom lara no ika met basa jong u so ulum jing tep ka balang katelik umdang na ka benta ban pendap ik jingle niam ba khaddu nakaliang jong MLA ka thanyu ba jigor merthong harangkat ke parti NPP motion road konstituensi kila phai ka kerwo sngolam ki bahiyeng sem jong ulet first lane rasher bat purturu iki kam ba ki bau te urang ba ulale na ka benta ka dong ka than bat ke imlang ka salang guys I play bala ailat ya kan ka sui amta sui adum nining perkhat bala kuno nor siobha pan ailat yang ni mutasi te sisa hi kalau long kini ke barakhoi kade kun sa ka babha jong phi bali nagaling junga umummen ai play khadu khatwai phi ya ka e ba phi sat paseu yanga oi lese kiwe keren kat bakren ndrai hanga hisimet ngati pai ka jinglong jong phi menta ka jinya lenti jonga saus nem ngati ba philong kumno pidei kumno pisat keren kumno age badai bat ka jinya lenti jongi hakime ki saus nem nagaling jonga simet hi ngam khin ya ta parti ngam khin yaendre ngaladu ya ipara iba iddu yanga Vito Sultan Presiden yagi tolong saya parti kane golong kadak ya kuba ni golong kado ya kamet dan iba partalin masjid haju kapor nakhat ya di nakaliang iba yurwing sama banbu ya suntiu nakanta kum kadak kami tempau di buram kado i kumjuru ya i Presiden Mentena ke Women's Wing ba inbu ya kan kesetiu sentu tanam tep ni
Palong pasan. Pasti ya, ani mo rin.